ko himen ko para beit hau trai Jesu Christ kasngi ban shashitom Jesu kalajan badu Jesu umaham arngut ki sinran jangu bakil long ki nong shet kala yau Jesu maham arngut bapin len ianga yau Petrus badu Judas Jesu maham amalle ki briu hagane ka dor lada pim kusiar ba lada pim shimkia ba ya ke jingim mensiam jampi pin karlalong ki nong shet kala larangi peit binia ya ka jingim jongo Judas ya ka ba ulale ban shet kala yau Jesu kumna ula stamban pin kare ula don ke jimmot ka basiniu ban yasalla parsha yau Jesu ula perkasani, ula shempor, ula kata ke jimmut ha papo jangu naga binda bon sngi omde kalajia kindit kinsan but hangne kapop kababu ulale kalong kapop kanang ba ulale kaba utip ya kaba ule ula rai banle nangda kata kapop kakerlalong kapop bayap ha ka jingim jamu but ngitip ha ka kajimpule minda kasngi ki sinran jongu Jesu ki don badu haka jinkawai meet badu Jesu ula ai linkai jongu pu hau Judas kadba ula ai hau kaktinu bleka ong kadba ula Pdiang ya uta upu kaktinu bleka ong uksuit ula rung hau Pide ban puson kam kindiat halar kanega jingcia. Kadba u Jesu u pallong yaka mas bakoit ne ka jingkinia. Kadba u dang kerko, kadba u dang sam yaki apostol. Uksuidru u dang iyang hangdo. U bammenru u donlang hangdo. Badu bammen u layang khajan u Judas. Udang ap ia kalangat bandrung hapo jongu. Bad kadba ulayop Pdiang Bymhok ia Jesu haka mensiam jongu haka Eucharist bakuit ngilaban nong namar kane kalongga jimbatai halar ka Eucharist bakuit mangintip kumna Jesu la seng ya ka Eucharist bakuit kumna ula pinurlong bad pinbura yang kata ka Eucharist bakuit ula stang ban seng haka kamera neng bad la pindep bad pinurlong haulum Calvary. But kane kalonga binda jonga Eucharist bakuit. But kadba ki apostol ki la Pdiang kumno ka Eucharist bakuit ne kumbangis ngoto ka communion ka kerlalong haga jingim jonki. Baro kadar ngot ki la Pdiang. Henry tang u Judas ula shem ula lap haba ula Pdiang ya Jesu uksud ula rum. Nama uksuit ula yoi ya ka donur jongu uksuit ula yoi ya ka jimmut jongu uksud ula yoi ya ka pop kaba udang bu hapo jongu bad ula perkat ulang mudur banle uksuit upeit ya ka donur jongi ive pa ive kadba ni wan nakabenda ki Eucharist pakoi ban penshai shushu kanga ka pang pelaban peit naka kitab Genesis saw halor u chapang u Kain bad Abel. U Abel bad Kain kila late ben terwa yaka jing terwa hau ble badu ble ula Pdiang yaka jing terwa jongu Abel badu la kerku yaka jing terwa jongu badu ble ula kendait yaka jing terwa jongu Kain. Bad kadba u Kain ula stang ban dom bitar u ble ula maham ya u Kain lada pim tre ban ino yakane ka jinglong ha ka jingmo jampi kawan ka jingma shirke ha ka jingim jampi u ble ula maham ya u kumba u ble ula maham ya u Judas hangne bad u ble ula maham u wena padeng jombi ki sinran jonga pin sa shat kalayanga kane kalanga jing maham ka ba Jesu ulabu hakamat u Judas kumba u ble ulabu ya ka jing maham hakamat u Kain
Henry ukain tre ban shimkia ya ka jing maham badulayai be daga ka jing snow bat ka jing barka jongu bat kata ka jing long jongu kalayalam ya wushaka jim penya briu bad kai ka balajia kadba ublay wala maham ublay wala yoi hajan jongu kain uyeng uksui ublay wala yoi lupa uksud uyeng hajan ukain ublay wala yoi ya uksud uyeng hajan ujudas but ublay wala maham ya ujudas ublay ujisu wala maham ya ujudas ublay wala maham ya ukain henre baro arngot kila ke instinct ya kata ka jim maham bad kalam kain ya kata kain kordor ya ka jim maham kila yait bait kaya ka bajia habau judas ula Pdiang ya ujisu ha ka communion bakoit uksud ula rong namar ya ka jim Pdiang Bymhok ya ujisu ha ka Eucharist bakoit ka wanra ya ka jingtim ha ka jingim ban ya ka jingkarko bon sin ko himmen ko para ngiru ngi Pdiang Bymhok ya ujisu kalam da pen kare kalam da ngausi ya kapop kalam da don ke jingarai banino ya kapop ngi Pdiang ya ujisu kumbangi bam jimbam bad ngi de ban sautu kano ke jim Pdiang ya ujisu kalam da pen kare bha kalam da pusan sani bha ya ka donud kalam da shim ya ka jingarai banino ya kapop kawanra pinban ya ka jingtim kawanra pinban ya ka jingai lad ya uksud bandrung namar uksud yang hajan man leke beriu kamdame ya Kiba imha ka pop Henry ya ka kelip mat ngirai ban ino ya ka pop ya ka kelip mat ngirai ban kela ka bamot uksud udulad bandrung ha pojangi kamdame ha kene ka pop kad babon gi beriu ki pen kare ban plapop pidon kam ban sautu haduk katno u bammen uksud u aptap ban penchot yangi ban yalam bakla yangi ban yalam yangi shaka pop ki bakam shirke bad ke jimpen kre jangi baro kade ban yarap yangi ban kala ka bamot pura ban pusan sani ba halor ka pop bad shimya ka jengarai ban playa ki pop banum leshu kata ka pop kata ka jengarai ka kindai ya uksud uba yang hajan jambi ban besiap hapo jambi ban penshoy yapi ban penjot yapi ban yalam bakala yapi kanjindala jiayu habu Judas lada ula kaloi ban sautu bat kendit benriu habau jisu la ong uwena padeng jampi unshat kalaya nga bad lada u Judas uyam hakama tu jisu badong de manga kotrai ngadon kane ke jingsno laslem bang ngadang imkumne henre hakama jome ngapla lot ya ke jingdona janga hakama jome ngan pla lot ya kane ke jimper ka janga yarap yang ko jisu ujisu unjindala yarap ya Judas man kala kabamul hakata ka kelip ma ujisu unjindala piam ya Judas hakata ka kelip ma henre ulayai bateng ban leya ki kamsiniyo bad ulai lad pinban ya ubammen u Soitan ban rung hapo jongu ban ya ujisu ban piam bad do yawu bad ban pelai lud yawu bon sin haga jingem jongiru ko himmen ko para Wat hadin bangis ngabutung idang yaid haka jinglong jangga pop ngim pinrit kindiatru ne ngim treban kala kabamod bad lemba kata ka jinglong jangi ngi ai lad ya uksuid ban penshoy kum ukain kum ujudas ko himmen ko para hakane ke Eucharist bakoi tonginang duwai kat bangi penkreala de ben Pdiang ya Jesu ba unang shimdi purai ke jing tolod ba unang pinjanai ke jing rai jangi bangil long shisha ki kon ke bajanai but balait loid na kino ki lat kalindi kabangi ai lat ya uksuit ban penjot but penshoy ban kala long nongshit kala persha ya Jesu be it karku kardo yangi pen kantang ya ka jing mo jimbar ka jongi pen kantang ya ka jinglong jongi bangin nam ai la dia uksuit ban rung hapo jongi ni shim ya ka jingrai Jesu ban kala ka bamod ban ipla lod ya ke pop klamburi wat ya ke dak baritru ha ka jingim jongi en ya ro ya utrai Jesu Christ